Hai paralok, mynta nga don hangne ha jaka jong kane ka area Nongjri, nga mih na te na jingkieng Wahriew, te mynta nga mut leit ha shnong Nongjri. Te mynta nga dang ïaid ha kane ka lynti, dang poi ha shiteng lynti. Te nga don hangne hapoh trai jong kine ki dieng kwai. Phi i ba bun bah kine ki kwai ha kane ka jaka. Kane ka jaka ka dei ka bri kwai jong ka area Nongjri, jong ka shnong Nongjri. Te ani jingitynnad haba phi peit ïa kine ki dieng kwai. Kane ka khlaw naduh na jan jingkieng Wahriew haduh ha shnong Nongjri, tap tang ki dieng kwai suda. Te paralok, mynta ngin ïaid ïa kane ka lynti. Te ka long kaba shit bha shane haba nga ïaid ha kane ka lynti. Nga sngew ba la mih tang ki umsyep. Te phi i nga ïaid ïa kane ka footpath ba la shna da ki riew hyndai ki tymmen mynshuwa. Te nga ïaid ïa kane ka lynti ka long kaba khuruh khuram namar ki tymmen mynshuwa ki shu siang da u maw. Te katno nga sngewtynnad haba nga ïaid ïa kane ka lynti. Te nga tharai sa kumba 20 lane 25 minit nga tharai nga la poi ha ka shnong Nongjri. Te phi i na kine shiliang tap tang kine ki kwai suda. Pat phi i na ne shiliang tang ki dieng kwai suda. Kitai ki paralok kiba ïaid na khmat ki dei ki paralok jong nga kiba ïa wan lang bad nga nangta na jingkieng ban leit sha shnong Nongjri. Te nga tharai kam da stem shuh ïa ngi ban poi shnong Nongjri. Ni nga shu thait sha haba nga ïaid kane ka lynti. Namar ka lynti ruh kaba khuruh khuram. Tang ba to ym lei haba sngewtynnad te. Hap ïaid ïa ka ïaid ngim ju kheiñ kata.